Jingpule na kitab baningkong o Samuel kelenong baningkong kadkhot khandai hadu arpho. Anda kila debam debdi hashilo kahana kalayeng. U Eli lengdo ulasyong hasinda urishot jingkang ke temple U Trai. Kala kuslai jur bat kala duai hau Trai da kabayam kthang. Te kala pinlong ka jingkular nyam ka om ko Trai kipan lada me mon ban pet isen ya ke jingsynjor ke shakri jome lada mynta bat mem klen ban ai uwe ukhun ya ke shakri jome ngan ai yu ha U Trai baro shirta jingim jonga bat ke sirti kan om de lano ha ke khli jongu kadba kanang duai hakmat U Trai U Eli ula petu ya ke shentur jongka kahana kalakren hapo la kadonut shukhi tangkir myang sheltur klem sawa katpan yoslo kumta U Eli ula tharai bakalabu an te U Eli ula ong haka sakat no pindang bu an penmi no ya kawan napi Hynrei kahana kalajuba ku kenran ngalong kabrio kabasham janjar ngamshim di wan ne kano ka jindi ka bakhor Hynrei nga thelun yala ka minsiam ha U Trai wat tharai ba ka shakri chompi ka long ka kanthei ka bapo ngalakrenda ka jingdiao ka bakrau bat ka jingleng a suda te U Eli ula juba ki letsu to U Blei ki Israel un aya ka ba phila pan no kala juba to snolem se ya ka shakri jompi nangta kata ka kenthei kala letno kala bam bat kam le diaw shu kakhman kila khidang step phangam bat kila mani hakmat U Trai nangta kila let phai shalaying harama U el kana ula yapoi bat kahana katanga jungu bat U Trai ula kynmaw yaka kahana kalapun bat kalakha ukhun enda labyang la kapor bat kalakhor kerteng yu U Samuel namar kalaong ngalapan yu na U Trai ktien jong U Trai kasam na kitab baningkong U Samuel kalenong kapaar kadkhot iwei bat saw hadu pra kahana kaladuai ha U Trai kaong kadonu junga kashat kemen ha U Trai ngaklan nama lakintiu yanga ha U Trai kashintur junga kanyo ben ya kibashun yanga ngarisa namar melapin im yanga ya kirenti jong kibaklan lapin ken Hynrei kibatlot kipong da kabor kito kibapahu pahai kilalet bela benyo bam Hynrei kito kibatngan kim tngan shu kabalingki kalakha henyongon Hynrei kata kabapun khun kalasdan U Trai U ai ya kajingya bat kajingim upha shapo nyamra ula bansei banpenki im U Trai U pendung bat U pendrius pa U pendrin bat U pen crowdo U kentiu ya kibadok na U kendo ura yaki bakirdu na kathup pay pan pensyong yaki bat kisiem pan ay yaki kajaka badon buram naba ki rishot jong ka kendo ki day ki jong U Trai halor jong ki ula pensyong ya kaperthei ko gospel tatkum U Marcos kalenong kabaningkong kadkhot himyo hadu khatway kilapoy ha Kapernam Pat Mario wan kasni saban U Jisu ula letrum ha kasinakok bat ula sedang banhikai kibriu kibala yo sngo yu kila sngo bang bat sngo phela ya karukom hikai jong om sham la hikai kum kistadan Hynrei kum ubadon kabor markum ta ubriu ubashong sun ula wan room ha kasinakok bat ula kirkan Mikwa ayu nangi ko Jisu Nazaret. Mi wan hangni ban penjot yangi. Ngatib medei
melong ubakhu jong Blei. Ujisu la dumok yu uksud, sngap jar bat to mi no na ubriu. Umensium bamman ula benkerthat yau ta ubriu. Ula lenyar bat ula mi na u. Baru kibriu kila lingo jelang, bat kilas dang ban kili para maki. Kaei kane, kaja jingshai kabathemai. Unde ubriu udan kabor ban ai hukum bat ye kimensium bam khud, bat ki kongu yau. Ti marmar kanam jo ujisu kalapriang keleng kathan galili. Ka gospel jong U Trai.